ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ngan khắp Uni Ribbon cũng conduct jing play dia ketika food festival come variety sales ke belah penbaik daka Mauro Secondary School mentang sini haga ji dan lang di rampak shtong kinong kikam shtong baro jul kinong hikai buat ke managing committee Dorbar Shnong ani po Mauro namta ketika sengi iyo berplay mentat ka food festival kam variety sale jong ka school Mauro Secondary School mentapat iyo ban bu mau nongrim ya ka ban pentraino ya kanika recovery resource recovery center RRC kabala penbaik daka district council po ka health and sanitation department jong ka council ia mencharge di dan lang hani ba Victor ni dan lang iba tibor lang Patau local MDC kumju ia mencharge jong ka land ni dan lang ni ki officers na po district council ba Andi deputy secretary ba Polong ni dan lang ni chief engineer jong ka district council ni dan iba Wanshan Kharklang ba ju rap hai ni we naki resource person nak yang ka state pollution control board iba ju dan kat bani ke council nam taban pentulun sykhmat ya kenika project ke jongi jingtu jongi habide ba solid waste management hangni po social law bat shabar ju de ni soban Africa pang ni ke Dorbar Shnong khamtam irang ba Shnong iba pita ka committee jong ka Shnong ibro kawe di balaya trelang bat ni kum ka district council nam taban penlong ya kenika Shnong ya ka Mauro kum kawe naka pilot project habide ka RRC de sukman shikadai ni ka smi dia pun ya ka bagin yo ban bu ni mau nong rem ban sedang no ya ka kam de ka ya ka kam lamang haka jinglut ka ba san pun riulang but ya ka ni lamang naka scheme jong ka tight grant jong ka 15 finance commission jong ka council Da kajing thungu banwanra kajing khoj kajing suba hapok kishnong kithau ka Khasi Hills Autonomous District Council lingba ka pilot project jong ka solid waste management cell menda ka sngi ka khandai trik unai we kilabo yu mau nongrem na ka binta banchnano ya ka resource recovery center hamolai mauro hakani ka juk gasngi na kaliang chief executive member ka KHADC uba Pinyat Singh Sim haringkat ka jingsenran lang uba Tebor Pathau ubade u executive member bapet ya ka lan bat uba Victor Rani u executive member bapet ya ka tanat sanitation kila plipat ba shwa ya ka food fest jong ka school Mauro Secondary School bot pat se u mau nongrem banchna ya ka resource recovery center Nakaliang uba Wanshan Kharkrang ubadeu officer katanat State Pollution Control Board ubadeu unong ai boit jongka solid waste management cell jongka KHADC ulayat ho bahadin balaya tingkho bat ke NGT ulalet ban kindo yaki officer ka KHADC banya trailang halaka khoi ka suba bat hadin license lawan urlong minta kasngi na ka jing trailang ka hima bat ka Dorbar Shnong kalau bi segment ngatrai kena sekolah ni pi layo semua ka khana panga molnong yong riga is supposed to be the cleanest village a model village and rai ngada yethu ep bre unyut bre bomi nang tu bre ki pen ki bret se ngatrai katu ka burom ki yo bori ka snong bo khoi tam kan chuja no te bon sen ni kar kom long jungi hi ni strat ba mustap miao bonong aga khoi Kayeng lejong ipun khoi rei berat unyut pres tu sakap reng imperkhat te hadin ba ka jingya telun kam bat ka sarkar ka jingya telun kam bat ka
Bagi bor jong ka an temu ka kot habai dei bagi ka khoi ka suba bagi ka waste management ka sapelong yengi bangin perkhat da kumwei bar nga songo ba ngaju penbenahi kini haman bang ayo ban ikran ba yai sa sharing ibolong I chief secretary hatu ko por ba hadien bing lai tengko bar ka NGT halor kani ka khoi ka suba ikran nga sikantian yo nga khilai Service Council persang banyak keren barki Barkasngi ningkong bangarung Produce Council bangan naik. Warum semua ing asal Produce Council gimnum semua pair kan ya. Ya nong tri sarkar hi banwarung Produce Council banwan banya merging mut banya tri kam 4 juta. Kam 4 juta aku kata. Te henrei hapro bagi plia pre gaji khang pre yung ki pre banwan banya song banya perkat kumnung nya pentulun sakmat. Kalau ngai ba kabastunat bar ngi pre usok pre mentapan. Kini kamde bagi suja tang honi benar adep ni nusnem kini kalade ke jing 3 minit jungi la lai snem menta. Ha kata ka jing ya lenti buon ke jing tengku ki jing ya per jingmut ki don ke jing bam ya be ki dre tamba kawe ka bostana pre hapor mi don meeting bagi hima bagi bro khoi pre bagi ya wan chakawe ke jingmut bato ni nginya ri nginya da ya gariti ke dustur ke jungi bagi burom ki dor pasnom. Kasang nang ta bon sien ngi lai ya palat sakman ya kata development ngi klet no pada ya kata rai lo jong baga trai jungi hi bina pe hi jungi khasi hi kede ke dorbasno de nangi sutu hi bangi nang ban purom ya ke jing penya kriti dusur jong dorbasno lemba ka jing ai ikhtiar bre lemba UCM bat ka si council bre tenga trai ngi sapoi bre sekata bre ka jing long trai biang The Kandiat Hal Organica Resource Security Center Moro lemba ngan ai keburam si ba tibor patau nomor ba ilaprat lenti sya ya kani ka bangin poi sekani sekni ka thong ke Resource Security Center ka don ka bai ka baladon po umpling ka tu ka de ka pilot project ka balale lemba ka scheme ka sarkari ka simiu ka don ka bai halau jen riuru kata ka idi jakai baret tamba kitu bre kidang dei bre tangki jing persang ba Haganur kom ngin wanra ekata Resource Security Center. Henrei hadin bingila ya lenti bra hakata ka jing ya persang bra hang tu ngilap ba kibun ki jing hikai bingi orang tu. Te hapor bra bingi wan bra bani kenduk bra ya ke inang penyak snong po ni po mulai moro. Te ngai khublei inang ba snong ni pi bala mari ba hapor bingi ni kenduk I ka bostana de kalong ba pe ngi tingim TPA ngi pe chepi kum no pin ya lam tingi. Dia kata kemensim bengi kenduk ni kong ya bagi keren kapelong ini bengin syong benginya pensutu iki ning la pensutu pada kebustnat ya kalong ba da kamon so bahahi ka snong hi ka kloi ban ai ketika jaka ngam nomong officer you hapo sarkar kiong ngam ngimla ban mudur ba kanur kom ba piyo ben yo ai kata ka jaka mtangi liwat jaka keleng-keleng ban thiet ngim yo tiga de kini kemensim ka bosbun ka jong pi ni po mulai moro kaban long sisa ka nuksai ki snong nang ni sakmat ha ka be dei bat kane ka banta spang kumno benginya penbet ya penyat nanti spang ni unyut ubumi ni yang jungi UMDC ka than ubadeiru executive member bapet ya kalan uba tebor pathau ulaong bagashnong mauro kan ne ka nuksa shiki wepat kishnong lingba ka jingdon kane ka pilot project ka ba on lum thop yikinyot na ka benta ka khoi ka suba hapo shnong ka program ka Bagatis Council ka don ka jingtumu hadian bapas ya tu ka waste management ya ka an ka bala itu do governor hapo ka district council ka jungi ngai ko blai ki officer ki bala shim ya ka chiket clear do bandi bas em ba wandame ba erik ba polong ki belong ki officer ki bala shim khia ba hadian ba yo ka sen no governor le khamtam ban yo ban pentri kam no igini ka kam ban ngi so komendru ba ka solid waste management jong ka council ka belong chairman in charge babu Victor Rani ba hadian bang pensngau ba ngidon kam ban ai lang ingi sipo molai ban nakaliang jonga kepor bang sutu baka snong moro kadon ka jaka ka bangila banle ngala pensngau hai ban committee ban soba ban ai no snong moro banle gini kam Kajingwan juga ni ke Resource Recovery Center ka balong ka first pilot project Judges Council ka long ka cingkerku nam ta kasong molai
constituency ki jongi khamtam kisno moro maling ba kan scheme kabangin le tikana ba na kaliang dis council ringkat ba je trekam lang ko dorbasnong ya kabangin pelong kabajob ya kini ka recovery center ke jongi banora ya ke jingkhut ke suba pok snong ka thau bat ning ba kan ni insala pat ban le sikwi ki bantang la yo snong bantang ki babun ba kisnong ki la tho sti chapo I am in charge ban pan lem ka RRC ha ki jaka ka baki ki don ni so don ba ba na kaliang jongi nilayo banora ning kong do pok snong moro bangi skam ba ka program kanlong ka bajob bat kanwara ya ke jingkhut ke suba ya ke snong molai Nakaliang ubak penyat sing sim habakren kumukongsan ula penpau hadin balayo ya ka Solid Waste Management Act na kabenta ban wanra ya ka khut ka suba ka KHEDC ka don ni ka jingkit kli na kabenta ban wengi ka jing ha ka bayadai ba ka khut ka suba bar ula kintu ya ki dorbash nong ba kinbu renti ya ki kindon ba ka council kan sapha training ya ki officer hashwa ban pentrekam ya ka treatment plant artali kita kawe kalong hagi grand chapang ko umbam umdi bakabaar ki kran chapang ka khoi ka suba te ladangi phai ka jing khoi jing suba sultanat babun hina kilang ki dorbar shnong hapo soshilong ki persyangkat bala ban be ya kani da ka ba lumthup ye kinyut lingba ki kali ki baki don haki shnong bakin le lum naman ki yeng naman ki jaka ban libu shapo marten te kamkut tang kata ka jingkit khli hangi kum kinongilam jong ka council kalong ba ngin ha perkhat saya ka koi ka kharu om tang ban khoi hasnong kala biang henry ngi ha perkhat ya ka jing khoi jing ka jing koi jing kha what hakini ki dumping ground dan ki landfill ki bangi don kum ka martin namar baling ba ka ni ka jing lumthup ikinyut le sekin mi shibun ki jing pang kin kharoi shibun ki jing sneu na kini ki jaka ya ka ban kan kta hi ngi ki khun ban riu te nakaliang jungi ngi iba let's say la dangimla ban weng shisndan ni kum kini gijing kala wat ban kata wat ko umbam umdi kabangi ni penan kam te namar takadaw ngi trishtom menta ban wat kilat kelenti kumno ba ki dorbar shnong kini trailang ban ngi ka district council ban weng ye gijing habedep ka jing uni unyut ubami ta wes ubami naki longyeng losem ki jungi te nakaliang jungi ngi kentu ye ki noilam shnong ye kentu ye ki nongsho shnong bakin buat renti ya kini ki rules kiba ngin ai haki shnong baro bakin pentrekam kumjuru nakaliang ka district council menta omtang bingi wanra ya kini ka resource recovery center kaban lumthup ikinyut hangni bat kabaar kaban long jingmentoy kalong ba lingba kini ka resource recovery center kala ru ban penmi bonteli ki kam nangni ya kabaki para samla ki jungi ki bamdon kam don jam ki longkemi ki badan haki self help group haki village organization lingba ka jing itu naka block office kila lese ban shimenta hakum kani ka RRC ondala dep te yakani dan kam shushu ban yo eka training te nakaliang jungi ngi danru wat ka jing thumu ban menta ba ngi la penkre ban pha training ki officers jungi ki engineers jungi shabar ringkat baki company ki bahe yakaba nginla banwanra yaka solid waste treatment plan hamni hapo shillong bede jong ka council ladaka state government shen le sekin rai ladakin IT no yangi yaka jing penbet yaka marten le sekan kan kya ba ka kam hangi yaka ba nakaliang jungi ni habban wanra seki treatment plan kiwe le se yam menta kan ka jing sedang pat ka jungi kalong be hiban sedang lingba kini ki resource recovery center ki bahala ka jong ki shnong ka bangingin persyang te ngi ka kani ka thong ka jungi kalong ba ho ka de ka baha le senginem la ban pen urlong menta andre kan shimpor bat ngi kermen scam pat daga jingi trailang bat ka darbar shnong bat ki nong shnong ngin la ban yo ye kani ka jing thumu ka jungi initiative jungi ka bajob le ni ka belong success te ki bangai ba ladangi burom hi ki kemi ki kpa ngin yo ka jing imslam hapo perthai bat ka jing kerku ka belong kerhai te kata kamdei ka bakular UCM ndei bakular ki MDC ne ka dorbar shnong kata de ka jing kular ublei banajrong ubathau yang IP te kumki students de ban ko ngo ye ki noi kai ba pinang kio na kaliang jungi kum ka district council
ke ka jingi jengai jungi ka vision jungi habedip jinglong jingman jong ka jela lene jungki paiba jungi ngi so khamtam bangi phai ki unemployed youth ka jingdon bon ba kini ki samla klem kam klem jam te nakaliang jungi ngi kwa ban penslur ban nalor ka academic qualification baki don ki students ki jungi ki khna samla ki jungi ngi kwa ru yaki ba kin mi shakmat ban pentibet yeladi haka skill development ki ba pair ngi iba ki dang badubon ba ki samla ki jungi ki dunai ka skill teng pin pha tre ka nunu ka kam kim nang ho jingpuli la biang ri kim nang te nakaliang ka council ngin sadon ka we ka institute ya ka ba shen ngin sa pentre kam no ya ka ba ngin sedang ngin ki start up programs ki ba pair ban ailat iki samla ki jungi ban dan haki ban seng haki kam ki ba pair bakin long kita ki entrepreneur ki ba khlan ki ba la ban yang hala ka jong kejat namar ngim kwa ba ngini ki samla khasi jungi kin long ki nong wat kam ngi kwa ba ki ngin penlong iki ki khna samla ki ban long ki nong ai kam ngi kwa ba ki entrepreneurs kin long ki job creators mde ki job seekers